Ka jingrakhe ïa ka jingdap 10 snem ka Seng Samla Katholik Parish Nongshirangan kaba dei hynnin ka sngi ka 14 tarik u Jylliew 2026, ha kaba ha kane ka sngi la sakhi ba nalor ki jingleh kmen kiba kyrpang, la ïoh ruh ka sneng ka kraw na ki nongshah khot sngewbha, kata kum uwei na ki samla rangbah uba la ïa ju don bynta hapoh ka thaiñ bad hapoh ka balang, u Bah Edmond Khongngai, uba long kum u kongsan ha kane ka program. Ha kane ka program haba ai jingkren u Bah Edmond Khongngai u la ong ba mynta ka jingim ba kynja mynsiem ka la nang pjah, ha kaba ki bun ki samla ki la tuid sha ka social media da kaba ki la pynlut por bun ban ïa kaba ki pule ïa ka ktien U Blei. Bad u la kyntu ïa ki samla ba ki dei ban long ki bym ïaid ha ka rukom ban ot lyngkot ïa ka por, kata ban ym kyrkieh sha ka shongkha shongman, hynrei dei ban mad shuwa ïa ka jingim samla kaba la biang pura bha, bad ruh ban noh synñiang shuwa sha ka imlang sahlang ne sha ka balang. Kata ka dei ka jingim kaban ïoh jinghun. U la bynrap ruh da kaba ong ba ha kane ka juk kaba mynta ki samla, lada khlem ka ktien jong U Blei, ki samla ki la dep bakla lypa ban rai ïa ka lawei. Ba ha ïing jong nga shatei, wan man ka sngi, u Bah Modi ha ïing tang na mynta ban pynlut por ban kyntiew ïa ka parish bad ïa ki samla ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Khublei shibun ïa u samla Arjun. Bad nga ai ruh ka jingkhublei, ym dei tang samla Arjun. Namar ha ka por bad kum General Secretary nga ïathuh ka khia bha ka kam. Ngan ïathuh ïa phi, khia bha ka kam. Khamtam eh namar ba ki samla jong ngi shane ki jaka ki dei ki jaka kiba bun na pdeng ki samla jong ngi ki kham dei thap. Khamtam eh ban pynmih ïa ka phone ka lad jingïarap ki kham duna ka ïoh ka kot na ïing na sem. Kum ka symboh lane kum ka jingnoh synñiang ïa phi, khnang ba phin lah ban sdang shuh shuh ïa kane ka kam hapoh katei ka office ka jong phi, kumba phi angnud te wan shakhmat ngan ai ïa phi khyndiat ine i jingïarap ka jong phi. Ine i ka jingai synñiang ma nga, mo, shimet na ka liang ma nga ai nga sha ka seng samla, shibun. Nga la ïoh ka jingkyrkhu kyrpang na i Phadar Sngi, ki bun ki story kiba nga la ïaid. Tangba kine baroh khoit, lehse sa poi ka por kaba ngi hap ban ai mynsiem shuh shuh ïa ki parabangeit bad ïa ki samla ki jong ngi. Namar ha kane ka juk kaba mynta, lada khlem ka ktien ka jong U Blei, ki samla ki la bakla lypa ban rai ïa la kawei ka jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka la dep ong lypa. Mo, pule sa ka Baibl samla. Nga tip ba kane ka juk mynta, tang shu ong leit picnic, tang shu la don ka sport, mih samla. Tang shu la leit picnic, mih samla. U bym ju ïadur ruh une u mih. Da la ong pat ban leit pule lashai, ai shi mynta noh ma phi ban leit pule mo. Eh, nga tang nang ruh ban pule. Ban pule message, ban peit mobile pat de, dei number one. Dei, khamtam ine ka social media, bun na pdeng ki samla ba long actor, actress. Nga ju ong namar nga don kawei ka institute ha Shillong kaba nga seng. Nga ju ong ïa ki khynnah, ka juk kaba suk tam ban seng kam ki khynnah ka dei ban long actress, actor. Dei ne em? Dei ne em? Baroh khoit mynta ïa film ïa YouTube. La thait shnong peit ruh, 600 u Jio, 600 u Airtel. Hap siew ma nga kata 350 shi bnai. Dei, duk mano, duk ma ngi ki paidbah. Mo, hapdeng ha ïing, mynshuwa kawei ka TV, baroh shi ïing ïa ïa. Dei, recharge tang kano, 200 tyngka shi bnai. Ntia pat san ngut ha ïing, san tylli mobile. 350 marwei, to khein san tylli kano. Balei na duk ka jylla, duk kane ka ri, duk kane ka shnong ri. Namar dei ma i hi ba duk, ba pynduk da lade lade. Nangta ngi ïathuh ïa phi shuh shuh, ki samla. Namar ba ïoh ding ba ha kane ka juk kaba ntia, ki samla la ben ba la ïaid sha ka lain jong ka social media. La duna ki samla kiba pule da ka ktien ka jong U Blei. Lait noh tang iwei arngut. Te shisien ba phim ju pule ka Baibl, wat khmih lynti ba phin long briew tang kata. Ai mynsiem. Shisien ba phim ju pule ka ktien ka jong U Blei, phin sa don ka jingbabe hadien habud. Ka ktien U Blei ka ktien kaba im. Mo, phi lah ban poi ha ka shongkha shongman. Angnud samla ïa ka sakramen jingkyntiew burim. Mo, angnud se, kumba phi angnud ban long actress, actor, ban ïoh ka mobile kaba rem, kaba kham clear kum shondur. Dei ne? Bun na phi samla da leit shondur, peit peit, ale, shadien te don kamera 10 tylli. Kane te ka la biang peit. Hynrei da la plie shapoh, don tang kawei kamera. U dkhar la thok na phi. Ka ktien U Blei kam ju thok. Shisien ba la kular, kan sa kular. Kum ong President mynne, da la theh jingkyrkhu U Blei ïa, phin ym lah ban pdiang da lei lei ruh. Da la ai U Blei ka jingkyrkhu, phin ym lah ban pdiang, lada phi pdiang katno katno ruh phin ym lah ban pdiang. Hynrei lada phim jan sha U Blei, phin sa mad ka jingeh, khamtam ha kane ka juk kaba mynta, ka dei ka juk jong ka jingïakhun bad ka jingïaleh. Ka juk competition, ka juk competition kaba lada ine iwei i paralok jong nga i phong style, nga ruh dei ban phong style. Lada ine i paralok jong nga iwei i thied kali, nga ruh dei ban thied kali. Kata bad ka dei ka juk shortcut na ka bynta ki samla. Kynmaw samla, wat ju ïaid shortcut. Ka life jong phi kam dei ban ïaid shortcut. Phi tang shu ïaid shortcut te u ksuid u long, he, ine te la dei jong nga. Dei, bun ki samla mo phi kiba babe namar ki ïaid shortcut. Mo, baroh briew u hap ban ïoh ïa ka jinglong samla. Nga ruh mynta nga la ïoh ka jinglong samla. Mo, nga la ïaid jinglong samla hadien nga poi sha ka shong kyntiew kurim, ka jingïathoh. Nga poi ban ïoh ki khun ki kti. Ngi la don la ki khun ki kti, ngan ïathuh ïa phi. Ka dei kaba ngam babe shuh. Nga la synñiang ha ka por samla, ha imlang sahlang, ha ka balang, mynta hapoh ka kam seng rangbah nga la synñiang. Mo, nga sah hangtei hapoh Madanrting, ka parish ka dei kaba dang thymmai, shibun ki kam kiba nga kum u rangbah nga don mynta hapoh parish. Ym dei tang hapoh hangtei, hangne ha shnong la jong nga shu trai. Namar ka dei ka shnong trai kaba kha ba pun, kaba nga heh nga san, ka jinglong khynnah ka jong nga hangne hapoh ka thaiñ Riwar, hangtei hapoh Lapalan. Te samla ba ïeit, sa kawei ngan ong ïa phi ba kane ka jingdap jong phi 10 snem ka dei ka jingkmen kaba U Blei u la ai kyrpang ïa phi, khamtam ïa ki nongïalam kiba nyngkong. Mo, naduh president ba nyngkong haduh mynta, ki dei ki nongïalam kiba U Blei u la ai ïa ki ba kin ïalam ïa ki samla. Haba phi ïalam ïa ki samla, ïalam da kata ka akor ka burom bad pyni ïa ki kam khnang ba kin ïoh mynsiem kine kiwei ki para samla. Nga kynmaw ha ka por ba nga dang bat seng samla kawei ka shnong hangtei Mawlai, ym ju don seng samla. Mar shuwa nga bat president, president kum seng samla, ki mih ki seng samla. Ngi leit syllok, ngi leit duwai, ngi ai mynsiem ïa ki. Te hadien ki sngewkmen ki sngewjan ki wan sha U Blei. Te namar kata ka daw nga ong ïa phi ki samla, phi dei hangne ka theme phi la ïoh, to ai ba ka jingshai jong phi kan tyngshaiñ ha khmat ki briew. Sngap. Ban tyngshaiñ ym dei ba phin make up. Don kiba ong ban tyngshaiñ tang ngam tang nga phong leh style noh. Kam dei kata. Ban tyngshaiñ ka mut ban tyngshaiñ ka dohnud, ka jinglong, ka akor ka burom. Kata ka dei ka jingtyngshaiñ ka jong phi. Ban phin phong ka dur Blei, ban phin i nuksa ïa ki para samla. Kata ka dei ka motto jong ka seng samla. Mo, namar ha ka por ba mait phang ïa kane ka seng samla, mo ïa phi, nga la dei uwei uba don mynta ban pynwandur. Naduh kine kiba phi ïohi, nga dei uwei na pdeng u samla uba don ryngkat bad ka seng samla Nongshynrang Parish. Te shuwa ba ngan shong noh, nga kwah ba phin ong lang, ngan ong ïa phi, long live Nongshynrang Parish, long live seng samla Nongshynrang Parish. Mo, long live. Pat da ba 10 snem pat. Pat da ba 10 snem ni sa ban ïap katne katne ruh shu. Then, long live. Long live. Blei shibun, Blei u kyrkhu ïa kane ka parish jong ngi, u nang sei ïa ki khun samla kiba bha, kiba stad, kiba dang long.